Kajingnya kanat ha Middle East kala nangjor hadin ka kerwo batamai bat ka batenge na unong kren sipai jong ka Hamas Al-Qassam Brigades u Abu Obeida u balapan mi ka jingkren ka balapan ki ya katan baro hoi hakani ka kerwo ula ai ka jingero ya ka jingakun jong ka Hezbollah persya ya ki sipai Israel da ka baong ba kini ki jingale kilong ki badon jingta bat lawan ra jingdu ka bakraw ya ka Israel ula kenturu ban pen klan shu ya ka jinga khon ka ba pen i bakani ka jinga kan at kampat don dak ban kun ka benta ka bakhia tam ha ka jinga kren ka dei halor ka jinglong jingman jong kinong sha set patok Palestinian u Abu Obeida ula penrem jori ya ka an ka bathamai jong ka Israel ka bala ban sha penyap ya kinong sha set patok ula khot ya kani kum ka jing penyap jar bat ula kentu ya ka perthai ban shim ya kisin jam kat kum ka an kentup ya ka jinga le da ka universal jurisdiction ban penstom ya ki badon benta hakaju kapor ka jingkren kala dauru sha ka jinga kan at ka badangkiu hakathan kentup ya ka jinga ka jia haka al akzamos bat ki jinga khun ha ki wei ki chaka marjan ka bala penmi jingsu khya ba ka jinga kan at kan nang le he kan nang he shu unong kren ula kentu ya kiri arab kiri muslim bat ka perthai baro ka wei ban penbor ya ka Israel ban shim jing ki klie ban pensange ya ki jinga khun kat ba ka jinga khun kadang pateng ki tin kilanang tenge ki jingma kilanang kiu bat ka perthai menta kadang ap bat pet ngor da ka ba shep ting bat kani ka jinga kanat kan nang pur shakwei bat kiri